Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Bat ka India ya ka kerdan ka baritam haka perthai haka bayadai bat ka jingya khlat lok ki briu kat kum ki telong kubor ki yathu ba ka jingya dai silok ka kham hier barabor hakiri ki balakio ka divorce rate lane ka jingya khlat lok jong ki briu hakiri ki balakio kum ha UK kalong south way person ha Australia kalong south fly person ha US kalong south sun person ka divorce rate lane ka jingya khlat lok ka bajur bha jong ki briu ha po Asia ka dai ha Japan life pra person ha China south person bat ha South Korea south person laong ba ka China bat ka South Korea kia compete ha khmat bat ka UK ka US ha ka bayadai bat ka jingya khlat lok jong ki briu palat life person ki kenthai ha India kia kendu ya ka domestic violence bat ka sexual violence ka bakan thup ya ka jingsha nyoben ka jingsha batbor bat ka jingsha penma ha ka bayadai bat ki kam shongkha tang si person ki kenthai nong India ki balaya divorce bat ulok hnrei babun telas dang hi da ki shenrang hapdeng usnem ar hajar khandreu bat ar hajar arpho kila don life hunyo hajar drus pangut ki breu ha India kila penyap no yala jong hadin ba kila dep yatho lane yashong kurim naka life hunyo hajar drus pangut arphwe hajar drus pangut ki breu ki penyap no yala jong naka daw ka jingmi ki kenrum kenram haka bayadai bat ki kam shongkha shongman nangta ar hajar drus pangut pat ki penyap no yala jong naka daw ka jingya khlat lok laong ba hapo India ki babun ki briu ki ba penyap yala jong ki di ki kenthai